Haga jingla kai tes hapring ka Afghanistan Persia ika Zimbabwe haba pai shagring jingla kai ka Afghanistan kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem ika Zimbabwe da nyau peu aron bat Lyngba ka jing job ka Afghanistan kala yo banra ika ka series haga wei par ka jingla kai tes hapring ka South Africa Persia ika Pakistan haga ni jingla kai ka South Africa kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem suk ika Pakistan da ship pe weekend bat Lyngba ka jing job ka South Africa kala yo banra ika series haga jingla kai Portuguese League Cup semi final hapring ka Sporting Persia ika Porto haba pai shagring jingla kai ka Sporting kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem ika Porto da shigol lanot bat ia ka shigol ka Sporting kala yo banchap haga minit ka basan penriu haga jingla kai Copa del Rey hapring ka Eldens Persia ika Valencia haga jingla kai ka Valencia kala khur ka nam job hadin bagalala bat Liem ya ga Eldens da Arlanot badia gini ki Argol ka Valencia kala yo tap haga minit ka bakhandai bar haga minit ka balai pro khandai haga jingla kai King Cup of Champions semi final hapring ka Al Hilal haba phai shakre ka jingla kai semi final baro arthli ki kenhun ki khai tamar Argol hadu bukor ka khandai per minit bar lai per minit ka extra time badia gini ki Argol jong ka Al Ittihad da yo tap Lyngba urang ile kai bukan sai jong ka u Benzema kata haga minit ka ban riu phaulai bar haga minit ka ba shispa khatsau badia ki Argol jong ka Al Hilal yo tap haga minit ka ba nyau phau ar bar haga minit ka ba shispa iwei badai haga penalty shootout ka kenhun jong Benzema ka Al Ittihad kala khori ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Al Hilal dan laila ka wei bat Lyngba ka jing job ka Al Ittihad kala yo ban Rung cheka final jong ka King Cup haga jing la kai EFL Cup semi final first leg hapring ka Arsenal Persia ka Newcastle haga jing la kai ka Arsenal kala mat ika namrem hadin bagala sya Liem hakmat ka Newcastle da Arlanot badia gini ki Argol jong ka Newcastle yo ban tap Lyngba Isak haga minit ka ba live penyo bat Gordon haga minit ka basan penyo